Katkum ka tnong khubor ki pulit, u Acting Registrar ka NEHU u la mudui da ka ejahar halor ka jingjia shah pynpait jied ka kali u Vice Chancellor u Professor Prabha Shukla Shankar bad ka jingpynpait ïa ki jied ki shuki ha ka jaka sah jong u. Ka la don ruh ka jingpynjulor ïa ka CCTV ha kata ka jaka kaba la suba jur ba ka la jia mynta ka step 6. Ki pulit ka register case halor kane ka jingjia, la ong SP u Dara Ashwakhush, ha kaba la pyntip ba ki pulit ka phah ïa ka kynhun ban pahara ïa ka jaka sah jong u Vice Chancellor. U SP u la ong ba u VC um shym la don satia ha ïing sah jong u ha ka por ba shah hiar thma ha ki riew runar, bad u la bynrap ba ki pulit ki dang tohkit ïa kane ka jingjia. U la ong ba ka jingtohkit ka dang ïaid shakhmat bad ym pat shym la kem briew satia halor kane ka jingjia. Shuwa ïa kane u SP nalor ki magistrate ki la khang ïa ki samla pule ban pynlong ïa ka jingïaid paidbah ba jai jai lyngba ka ïing sah u Vice Chancellor. Ïa kane ka jingïaid paidbah ba jai jai la pynlong da ka Research Scholar Forum jong ka NEHU kiba la kyrshan ïa ka jingdawa jong ki samla pule ba ïakhih mynta ha katei ka skulbah.